Shubor nakaslem jong unausan hima. Menhenen ke sengi ke arpo pratrik uyayong arajara arpo saw ki pat ba ki badang bat halaka jong kenyam tenrai kila mi pat ba na bentaban hiar bat penkhoj ya ulom jing thang ka seng khasi keme ubadan hajayau ya gini ke jing penkhoj ka ba hisen sisnem la penlong de ka lom jing thang committee ka seng khasi keme ya ka balawan man ya bentalang ru de ki pat ba jong ka seng right shlong kong san balawan man dan bentalang hagini ka sengi deus im ka hima melim upaim aina manix im nang ta president ba general secretary jong ka seng khasi kemi orang ba o pingrob orang ba highness marbanyang kinong ilam ba khmat ka seng right shlong ki dikhot ka jili perkhat kam ka seng khasi kemi ki parakur parakhana do ki retumen ki rang ba ki long kemi ki samla kentei bat shenrang bat kumjuru wan nadu ki hep ki barin haswa ban sedang ke jing penkhoj orang ba u pengrop ula shim ni ka benta ban kenteu ye ka lama jong ka seng ye ka bala penbut pat da ka ngo ka dem belai ka shat ka knong ka bishar ka song kwai ka song tempo ka bala pendep do ureu temen ureu san ka seng khasi kemi orang ba skor jala hagni ka sngi ka lom jing thang committee kala wan shakmat ban penkup burom deki sernot sa kin mau shiki parakur parakha kibla nok keluj mensim sha usup uthiar kin sha pisa jong ka lom jing thang committee ya ka bala sam bat IT shaki no president ka seng khasi keme bat kumjuru do kongsan hadin jong ka ni la yo pat saya ka jingkran no kongsan upa em aina manix em bat penbut pat sa ka jing yashim benta jong ki pat ba ban penkhoj yo ne lom kentang ulom baju pendap ya kala nyam le rukom ke bakhat do ya kitu ki bela do no ya la mensem ksiar mensem rupa anda ha bakila kut no la uta usai hukum jongki na kani kasla perthei ka jingya pen khoi pat ba kalong ha baro ki saudong saukun jong ni ulom bat bansar bansat ya ki kor song than ya ki kpep bat ki wei ki benta ki baha bapa uput usam jong une ulom Ya baro ki menser ke balado ya baro ki menser ke balaino yangi ya laki jong ki long ye ya laki jong ki long po ya laki jong ki long kon ya laki jong ki long na ya laki jong ki long kerteng te komta Dilawan ban IT Hakane ke komiti Bahkan penkhoj Bahkan pensuba Ya kemet ya kenyeng ke jogi Hakames emding Rengkat ke jutang Tekumta ko kenrang Hi ki khat hen rewot Ki balong ki nong pli Ki balong ki nong mat Nabenta jo ka seng kasi Hidon ringkat, haka ying jom ki blay, lang syong ringkat, lang sa ringkat, hanta kan. Aba kena kejing penkhoj, kabamenta kasni, kabamenta usnan, kan yat baik, kan yat rinti, ngapen her, hak khoj, suba, ko kau si, ngapen keo, haringkat, kane keng, kamau ba, kamau san, kane keleng ba, kane keleng san. Kabadon, kahukum, kabadon, kabenta. Kenam don, kawet, kenam don, kawa. Kenam don, kathot, kenam don, kathenrai. Kenam don, kasyuti, kasyuan. Wan kabadon. Hakadiyang. Kiyo kasyong blay halor. Jemnot jay na kamon. Ong kenrat banbiang banbiang.
Teyodon keno kabawit kabathot yodon keno kabaka kabakang to pedi ma phi kan wa kaleng spa kaleng aja hap deng ka khnong ka bisa hop jom kasni ka baman to wan yathu to wan pante ko leng ba bien bien